Jingpule na ka kitab chong ki apostol kalandong ka Blei ka khod iway hadu shipo. Ha ka way ka sngi u Petros bad u Yohanes kila lecha ka temple ha ka por lai baje no sngi ka por jingduai. Hangta ha ka phalor ba ki khod ka ba itnan ladon way u briu u balat ko nadu dangha. Man ka sngi la shuba yu u shakane ka phalor ban pan krong na ki briu kat ki balej sha ka temple. Haba ula yo I ya u Petrus bad u Yohanes ba ki ledrung ula kerpad ki ban ai ya u. Kine ki la pet shan yu u baru Petrus ula ong pet yingi kumta ula pet ki uda kermen ban yo naki. U Petrus ula ong ha u ksiar bat rupa tingam don Henry ngan ai kat ka ba ngadon ha ka kerteng u Jesu Christ Nazareth yan nangta ula shem yu na ka kti kamon bad ula yarab yu ban yeng mar kumta kikjat bad ki rendang kjat jong ta ubriu ki laklan ula kenthi ula yeng haki bad ula yan artan nangta ula let ringkat bad ki shapo ka temple bad ka yan bad ka kenthi u yaro artat ya u Blei. Upat ba baro ula yo I ya u ba u yat bad u yaro ya u Blei bad haba kila ithu pa udei uto unong krong u ba la ju shong ha ka kerdop ba itana jong ka temple kila lingo ngan bad kila dum buchlang ya ka ba la chia ha u ka ktien jong u try kasam shispa san kar khod I way hadu saw bad Henryo hadu khendai do ai nu ya u try do kirpat ya ka kerteng jungu do pin bana ya ki kam jungu ha ki jai benrio durwai ha u durwai ya ro ya u do ya lap ya ki kam phla jungu do sngo sarong ha ka kerteng bokhu jungu ai ba ki do nut ki bawat ya u try kin snok men to wat ya u try u dei ka bor jongphi to wat bandon bat u shi lenter phi ko khun koksiu u Abraham u shakri jung u phi ko khun u Jacob u bala jit ju u ma u dei u try u Blei jungi u nong hukum halor ka perthei baro junom u kenmau yala ka jutang yala ka kular shi hajar pateng benriu ya ka jutang ba ula yate pad u Abraham ka kular ba ula kular ha u Isaac ka gospel kat kum u Lucas klenong ka ba arpusaw kat khod khat lai hadu lai pusan hagata ka sngi armut ke sanran kila led shaka way ka nongren ka bakarteng Amos kumba hinyo ber na Jerusalem kila yakren para maki shaphang ki ki balajya kadba ki dang yakren padya pen inya u Jesu ulawan hajan bad ula yait lang bad ki Henry kumno kim shem ithu yau u Jesu ula ong haki ayum phiakren yayat kila sange da kamat ngosi u weina ki u bakerteng u Cleopas ula killi ya u tang phi marwei mo ha Jerusalem u bamteb ya kabala jia ha kini kisni ka Asia ula killi kila ong ya kabala jia ha u Jesu Nazareth ula long unong yathu lupa ubadon bor hakiktian bat ki kam hakmat u Blei bad ki briu kirang ba lingdo bad ki nong senchar jungi kila IT ba anrai penyap yu bad kila sa narpna yu ngi ngila kermen bad deima u uban siuspa ya ki Israel na lor ki ne baro menta ka long ka sngi palai nadu bagata kalajia kato kat ningon ki kenthei ki ba na ka kenhun jungi kila pendingo yangi kila lecha ka jintem tang shu ken jat shai Henry kim lap shu ya ka met chungu kila wan pai ki yathu pa kila yo I ya ki angel ki ba ong ba udang im don ki briu jungi ki ba la lecha jintem kila shimthik kumba la yathu kita ki kenthei Henry ya upat kim shem yo I satya kat no phibi Jesu la ong haki kat no phisu ki ban ngen ya ka ba ki nong yathu do pa kilakren
Hato kamshim day ba umesaya unsha ya kine ki ei pat kumta unrum hala kaburam. Tidak kabasdang na Moses bat baro kinong yithu lupa ujisu ulabatai haki ya ki jintho baro ki badai shaphang jungu. Kilapoi hajan kashnong kabaki mod banden bat ujisu ulale kum bandet kham shakman. Henry kilapin bor yo u kiong dosa bat ngi namar kalakem yongren bat kasngi kalano. Kumta ulale drung ringkat bat ki. Kadba udang syombam batki ula shimyok pu ula kerku ula kedia bat ula ai haki kumda la penpet ya ki khmat chongki bat kila itu yau u bat ula jano na khmat chongki kila ya ong paramaki hato ka do nu jongi kamshem larhem haba ula kren halenti ban ula batai hangi ya ki jentho kila yeng jot bat kila let pai shisendon sha Jerusalem hangda kila shem ya ki khat wei ngot lang bat ki wei pat ki senran kine ki ya ong utrai ula mi pat da shisha ula pau ha Simon kita ki arngot kila yathu ya kabala jia halenti pat kumno kila ithu ya utrai ha kabak diakhu ka gospel jong utrai